College pun vibro session part tehakne ka video ko benta an pentip ia ki nong job ki badai napo ka jala ka jongi ki balai isimenta ka Kolkata full marathon arjar psau ka balong ubanai Februari sau tarik arjar psau kemudba menin kasngi te kidon kumba saingut na ka jala jongi ki bakur jing job hakane ka jingamare Kolkata full marathon arngut sinrang badi wei kante te kidon la ka jong kategori makadan ka 10 kilometer 10 kilometer bat ka 10 kilometer te ngepej ki katang jungni te naksinrang idon iwei bayak kur ya ka kadan ka balai haka half marathon iwan haka overall mo ini meban mautho I pendep ya ka 10 kilometer haka shikenta khat new minute live play second iwan haka overall kana di overall modba baro ba ci mamare haka half marathon kabalong 10 kilometer congratulations nam ta jong I balai khori kane ka jingjob one walai te naka 10 kilometer dan tang I marway te sanaka 10 kilometer kidon arngut kiba khur jingjob 10 kilometer te naka 10 kilometer nakaliang sinrang I bigi patau ilayo ekadan ka ar bagi la pendap ekapor ka balong live 100 minute live 1 second ayo ekadan baar ini kadai 10 kilometer mo live 100 minute live 1 second biki patau congratulations nam tai biki patau iblayo khori kan ka jingjob dan sanakaliang ikan te pada neru 10 kilometer female ilayo ekadan ka balai ne clear jun jala kharbhi I pendap akamet ka balong ya pendap kalong ka 10 kilometer I pendap 100 minit khat 100 second iyo ekadan ka balai te tangkine kilangut kibeyo khur jingjob ha kane ka kanti unta ha kane Kolkata marathon arjar psau ka balong minin kasngi 1 tarik Februari arjar psau te congratulations namta kine kilangut kila khur jingjob ha kane ka jingnya mare tole Kolkata full marathon patkan longru ka jing ai mesim shu ya kiweru kiban le yasimenta akiwe ki jingnya mare te tangkine jumtip kulejibun